Ka Ministry of Home Affairs MHA hakakhalai terik noi wing arjar pusau kalapan bana maya kasengking Atiar Neutrep National Liberation Council HNLC undang Ithuh kum kaseng Beaiñ nadu kakhanru terik noi wing arjar pusau kata hadu sansnem kajingkhen Beaiñ Biang ya kaseng HNLC kadai halor ki Pyntriem jongka kabala bandan jingma ya kari bat ka Shillong balai lu jongka India. Haka notification kabla plai pai ba ka khalai tarik nai wing ka Ministry of Home Affairs kala ong ka HNLC bat kisna trikam jongka kidai ki bedang don kti bat babun ki Pyntriem kan thop ki kam dawa pisa bat ka jingdon kti bat ki wei ki seng le no. Haka notification ka MHA kala ong ba ka HNLC kadon kti ki sau pratili ki kes nadu ka jingpen thai bom bat ki wei haki snem baladam. Laong ru bayakani ka jingkhen ya ka HNLC kum ka seng Beaiñ kadai kum ka jing ai jingmut na ka Sorkar Meghalaya ka ba ka MHA kala Pyntriem kat kum ka Unlawful Activities Prevention Act of 1967. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.